Ka Joint Action Committee jong kesenjuk ki rambak senong nama hoti Sonidan laper bat siang area kala kadau ba kolong ka basitom menyo ya kejing selok bat wameli ka mahoti bat dasket lamari ubadiru menteri sarkar jala namar Kim Jukhamyu ibo unhiar syak konstitusi. Ya kani ka Joint Action Committee kala penpau habakren berkilat petai kubor hak sauterik unailar arajar aprawai hadin kejingwan ikendu uba Hamlet Sandoling Menteri Badi Kemi ya ketenat Community and Rural Development Sinardi ka sarkar jala ban terwa syak sarkar ban penyo ya ka Community and Rural Development Sinardi Block ha katai kathan. Ha kani kejingwan ikendu lasanran nang ya ka Joint Action Committee do uba Charles Marngar MDC ka mahoti uba Marius Jerwa Chairman ka Joint Action Committee habakli uloong ba ka jingsisha omeli udai ban kamyo I ningkong mau ya kijing don kam loong bakalong ka bakham sitom bani kendo bat wameli bat khamsuk bat MDC habakado kinong rim jingterwa banyo ya Community and Rural Development Sinardi Block hakathan ka Joint Action Committee ka loong ba ka jingjingai no umsting Sinardi Block sa umsiang area kalapoi sakhit pa kilometer bat kanihi kalawra ikijinge ikinong ilam snong bat kinong snong ru banlik wat ikijing mentoy shadu umsning Community and Rural Development Sinardi Block hakajing sisa na kaliang jungi ngila jet ya hukum unong mikmat te hakajing sisa suaban yu I mengi mo hukum unong mikmat ladai ban yu I te gamdon I banong te nong gumno habi dei berkata namar ba wemeli jungi udon hi hapok ka sarkar te nrei yangi kumki rang ba snong ngi suk ban ya kren ban ya khana bat MDC te MDC la ilam lenti ngi te kum bakalong menta bani kendu UMLA nakaliang jungi ngisem jinge ba te nakaliang jung UMLA ru ngimjuk kham yu bun hiar sepok konstitusi te kumno ngiyo bani senlok bani ayu khamtam hukum ngene kapor ka penreking te hak jing kutlat ngidon MDC hajan te ngimban se bani snok bani trik tilang bani halor ko wi ka jing ke ba ngi penpau ya jing dawa ka jungi nakaliang jong I minister beri pe ke sien ardi blok mo hakaba nakaliang jungi ngi penpau bakal adai ka kapor kabala dei high time ba ngila suba ngida don kam sai ka blok ka jing ha ba dei berkane kalong kadau ba ki babun ki snong ki jungi hadu menta ki don ki snong ki ba jangai hadu kumba sispa kilometer ru na katai ka blok ka bangi judon menta te kala di kapor ka bangi la sudon kam bat ka jingbun jong ki nongsong snong ki badon kam banyo ila ka jong ka blok menta malum malatang ki snong ki ba hap hakani ka jingdawa ka jongi hakini ki senjuk sautli ki senjuk ro snong ki don kumba sanpu artli ki snong bat ka jingbun jong pajba nong song snong kat kum ka sensos jong usnem ar hajar khatwei kumut ngidon hadu arpuwei hajar tam ka sensos kumut ka jingbun jong kinong song snong tingi sengu bakal andai kapor hakaba ngindawa nakaliang jong ka sarkar bangi dei banyo no laga jong ka blok hapo mau hati area te kata halor kata nongrim ngiwan bani kendu bat minister rengkat bat MDC jongi banbu ya kanika memorandum bandawa ya kejing don kam jungi habede ba blok ngi kendu sibun kijing kirang ba snong nala snong kimi ban poi hablok kamut klem kanu ka kum kinong tre mon subha kum kirang ba snong haba kiwan nam tai wi kam ibaret ki hab ban lut sis ngi lenti ban poi sablok bat ka jinglut kalong nak benta urang ba snong ubadon kali hiru kamut uhab ban lut baim priang ko bakhatsan spa ar hajar ubom don kali urang ba snong kamut uhab ban resep kamut ula hab ban lut ki ar hajar sedeng la hajar kabai kali kalau kadai ka jing sisa ban penbiang ya ki jing don kam jong pai ba khamtam ki babun ki jing don kam jong pai ba hi kadai ka bangi kendu mengikum ki nong snong khamtam snong kendong kabai dei bat ka blok tenamar kata kani ki jing kawei ka bakirang ba snong ki kendu haki de ki stem blalek sakawei paderu nakaliang jong ki pai ba kisibun ki judge skim ki badai ki skim personal mo kum ki pension temen ki skim yap lok ki bapli bala temen ki kro kadon ki jing thot hang ni hang tai don ki ba susah kut no namar boleh la jangai palat kim la su ban lek banwan te kani ka kendu sisa ka jing nak benta jong ki babun ki nongsong snong ki jongi khamtam gi bedai bat ki personal scheme ki jingerap na ki sarkar ki babun kemut upai ba jongi basanong kendong hakati kathan kemut ki susep no tang namar ba ka jangai ke blok tedei namar kata halor kanika nongrim ngi hukum ki nong yalam jong ki snong
ki ba fer badon ha tu kathan kat kum gi jingai jong kita ki area gi jongi ngiwan bat persau sekmat jong ke sarkar lengba jong i minister badon brom jongi bat habangi kendu bat i nakaliang jong i ilai gi jingkerman ha ka ba nakaliang jong i inpa nakaliang jong ke office bakin le ya ka moh ya ka survey kat kum ka ki jingdon kam ki kriteria kini kitai te kamut hadin katai ong ba ngin sara ha ka jinge kren ban pej habaro ka ki benta jong ka state Meghalaya hi kinu ki jaka ki ba ngidei ban ai ka blok ti ai ngi ka jingkerman ba Henry hab ban ya chota ka prosedur ban hab ban le suaya ki inquiry kat kum badai ban ha ka badai ka jingwan jongi ka ba menta ka singi ki kampenroy ki ba ngi don ha ki snong jongi ki wan hi Henry ki babun ki saateng nakadaw jong ka jingjingai jong ka blok te main hi ka jing tmu jongi ka banwan menta ka singi ka badai main nak menta ka jing dawa jongi bangin yo no la ka jong ka blok kadai kata namar ki kampenroy kum bakalong menta ngi ki paiba ki babun ki tip hi ki kampenroy ki don ki bon jat ki badai ki personal scheme ki badai ki scheme simet ne bat jong ki snong ki thau kita ki wani Henry ki babun long ki sateng no naka daw jong ka jingjingai jong ka blok teng ha ka bedai bat ki scheme sispa si namar ba ka jingjingai jong ka blok teng ngimlap su ban summit moh ya ki MR ne ya ki demand form ne ha ka por ka badai ban poi kita ro ki sajaha kum girma snong bat kamtam ka wi ka ba ngi kendu ka jing ka long ba kidon ki rangba snong ki bapli ki bom da biang ga jingyo ga jingkot namar ba jingai ga blok ki songsa snon snong klem le ai kebut ka kamram jong ki namar ba la jingai ga blok umdon bai lej umdon bai wan kebut ki sukut no tang ki rangba snong bania te breu te habai dei bat ka development kebut sisen bo rangba snong usong khop snong kebut ai rum don su snong kata ka di ga jing ka bang kido te namar kata men ngiwan hi lada ka blok ka don hajan kebut kiwi kampenroy ngangej ba kin kiwan kai pot ka pelong ipi man hadu kan pi mensua kala don ke jing persang na kaliang jong ki seng balang ru ki pli ki lai persang bannya yawan te Henry long ba ngio iba sibun na kaliang jong ka moh na kaliang jong ka sarkar ka tu ko por ngio iba na kaliang jong ki layak sakmat ngio i kamdon kono ka jing siso kamtam na kaliang jong ki nong yalam gi jongi ru kumbolong menta de ha jing yalam jong MDC Henry ngimdon kinu ki ban yalam khmat yangi te menta ha jing yalam jong MDC de na kata kadaw ngi sapoi ha du kat ne ko ki bo por sarkar ha po kat no bana ki ban ayo ki blok ha jing sisa ngi klembu kanu ka jing dawa ka balong target ya sarkar kadang di ka sin ka benengkong kum ka senjuk rang ba sinong rengkat bat MDC ngewan ngibu ya kani ka application lane ya ka memorandum sei ka ba mai in persko hak sarkar bat ka ngin sapek pat ha ki por ki banwan hadin jong ka survey ka ba ka sarkar ka sudai ban ai ne kam ai lada ka sarkar ka kam ai yang ngin sapek kai ka ba ngidei ban le bangin dawa nak sarkar namar ba kumbolong menta ngapej ba bun wat ki snong ki ba haki kapsor kumba i minister bron jungi i batai ba don ki snong ki ba kapsor don ki dawa ya la ka jong ka blok te lada kita ki badang kamsuk ki la dawa kan no tamlingi ki ba hanong kendong ni sngau ba ngila so sat sabah palang te namar kata ngitharai lada ka hadin bakadluan ka jing serbe lada ka sarkar kampej ngatharai upaj ba hi ngatharai unnum song klitihi Henry unnang yai budin bat yai dawa ya ka jing don kam gujongi namar ngila ya kendu jing sebab pelat kabangi kendu mentan da ya kren sipang bagi dega skim sispa singi kumbolong mentagi babun ki snong jongi ki sange trikam mentau snem ro snem dengan tip de nak kenau jonggan COVID-19 problem ne ka blok ka hakano korkom ka wi ka jing jongi kelong ba ndai bai de ba jing ngan subatai ba namar ba haki snong gi jongi nang menta ka wages hoj kawan tikna habang itre ka kam ka jing siu bainong ikinong tre kawan hadin ba ka sarkar kala penyaj ba de bandon da vendor ban supply ki material sya ki BEC
te kalayat dah kata sistem te hadin belakawan kau ke projek ke basubu nyolak kralak lani sipulak ubendor ulak seilut ke pisah ke bendor nayeng hadin ketu nakaliang jong ke sarkar pada kampa ya ke material lani kampa ya ketika jinglut ke jingsep jong ketu ke skim ke beladep tri haswa te bantri biang ya ke batamai kemud ba ubendor ki bendor ki basanong kendong kinri spa kan noe te namar kata ngayui ba kajing slam jong kani ka material phone ban poi sebi isi ka penlong ka jing tko ban trikam bat kini ka skim sispa singi te habedi bat ka jing bat ka jing jingai ngan yetu ipi ka jing jingai jong ka blok kanir ko pat ko ka jing namar bale teng ki chairman la ni kirang ba snong kindalei sa blok kilek menta ka singi ki mudur ban pendep no ka wi ka kam te henry namar ba lese idon iwe ikut islai iba bombyang lala kilek menta singi susap sap no kindale ya ko ka singi kakta hadu kata namar ba jangai tekan eru kawan la ya gajing ko gajing penslem ban tre ki kam bay day bat ka kam siswa singi